Ki Asha ki badai ki wei ki bah khmat banya khun persha yaka khlam COVID-19 mentaka sngi kila yami pait ba banya yat pait ba berbandawa yala ka jong ka hok kata ban sio no ka tulop ka jongki bat kum juru ban penkio no ka tulop namar kum balong menta ka sorkar ka sio tang nre photin ka shisngi na kaliang jiki Asha kelas dang ka jingyat pait ba na ka office MTC haringkat bat ka jing perta baki dawa yala ka jong ka hok ba ka sorkar Meghalaya Democratic Alliance kan siono ka bainong ka jongki ba ka jingyat pait ba ka jongki la penkut Hamadan Malki na ka bala penong ru ka jingyalang pait ba shu ki nong yalam jong ka Asha kila pen pau balada kimyo ka jingdawa kilong ki ba kloy ban syang sha thangan badru ban lectur sha skatriat Asha kidai kinong Traimon Sobha. Nakaliang jong pipinang pediang bagi ong ya kinong Traimon Sobha. Balai piblaban pediang. Kakam jong ki Asha kala kia sebab palat. Kaduti jong ki kala long so heavy. Mundai tang kaduti ke bagi kin hapan ya ta kamet. Kapepo wak jong ki kababon. Lada ki ong ya ki Asha bagi dai tang kinong Traimon Sobha. Kidai banaila dia ki Asha bakin trai kat kum kamon ke jongki. Ndrai menta kin pa ka wai ka kam. Kin pan report dia phila shai. Kin pan report dia phila shai. Kin nong bai tu boro phin haban sa media kene ka report. Da ka hukum bet. Hatong ni pediang bangin dai kinong trai mon Sobha. Ngemla shoban pediang banyi indai tang kinong trai mon Sobha. Lada ki ong ba ki Asha kin dai bet tang kinong trai Sobha. Na kalian jongka state government ka health department bat kunjuru ka NHM ka dai ban penbiang ya baro ki Asha da ID bangila ban yo free. Uba ki Asha ki don kam kau kila ban sim free. Ki Asha ki play skole ki kon. Da ki Asha ki play skole ki kon. Kila ban yo free ka bai skol. Lada ki Asha kin pang kin yo free ya ki sumar. Lada kinya on duty ban na escort ya ki long kami ban sanran sa ki hospital kidai ban yo free ya kamai kali. Lada na kaliang jong ka state government lada ka health department ban kum jo ka la chem kala ban penbiang ya ID ba yo free ha ka bay dai bar ki Asha kremar tatin gin penbiang ya ki banong bangi dai ki nong Traimon Sobha. Rai kan ba ka state government ka LHM ban ka health department kan nomla ban penbiang ya ID ba yo free. Ngingin nom laban pediang dah kebawang bang ngingin dai kinong Traimon Sobha. Namar belai. Ngingin dai ki breu. Ni don kami kabam. Hot ni Syakri ye ki wai ki paramen sim tamba. Ngin nom laban Syakri ye ki wai lada mangi ngingim don kabam. Ni don kami kabam hak be dai berkemet kato kenang bangin long ki baklan bangin laban Syakri. Na sebentar ki jong ki tu ki badon kami ka jingarap ka jongi. Desa kawai susu na kaliang jong ka state government kala penmang banai ya fix incentive ha ka be dai badi ki Asha kala aya ko order men last year how fly June banong bangin so fix ya ki Asha ar hajar tengkashi banai kan lo tengkashi sngi pi shong dar kan lo tengkashi shi sngi pi shong dar itai reu tengkai biang ya pi ba pin im ba pin bam hakum kane ka jok ka bahiran menta na kaliang jong ki minister ki officer ki
ki ba pher ki nong trai kam sarkar ka starting salary jong ki kam juduna ya ka khatra ar phau bale ya ki asha shu ai ben tang hunreu tang ka sis ni ngiyoi ba ko wages jong ki breu kam dai banduna ya ka lais pa tang ka sis ni kat kum ki rules ki ba ki laban mi na po level ka bangi sat pe ja po ki news ndai ka state government jong ki ka siu ya ki asha tang hunreu tang ka sis ni hato phi prem ya ka ne agar mau praterek jong mentau jong uni benai berada kada kata kada mensengi mande ngarung adan lang bali ya keren ya kajing jong ki asha fast date tang ya kendo EMD badai Ram Kumar ngidan lang ba ibadamen ibadai pe ya ka state nang tang ngidan kajing keren ka jong ki henry ngiong namar kajing dawa jong ki F nado ka ar pesan terek kiras dang ya kajing sange terekam nado ka ar pesan terek ni benai balada bad hadu ka makot jong benai match ngimtip ki asha fast date ki nyone me kediman jong ki hakabaya keren madiam di ong ba ngin persyang manra nakas naman nakalais pasan pau kati e kajongki nipan ki asha facility ki pan sha kasan spa kata kadai ke bai kali kajongki lar kimi man kasni henry umd ong mangin ai lais pasan pau ki asha facility ki pediang ne me kata Tenang kata daw bagi asha facility kim dan shu kata kam mensiam menang tray ka kam rengi ong kiong bangin sange shua kajing karpat ban ki asha begin ya kajing karshan kalong ba pi ki asha baro ba pinnam summit ya ki report jong pi sha ki NM sha ki supervisor po ka CCP so thone tenang kata daw kane kade kajing karpat nagaleng jong akom kanong ai jingmun kanong ai po ki asha facility to kum mangalong pi ki asha ru ngong pi kadan kam sim so sunai henry EMD yong bangin nem la ban pen ken makam budget jong ka government kam dan ni ki asha facility ki asha ni kinong tray mon so bha kum pi ju pandan kam barabor ngim la shu ban em tai lai spa tingka ibangi ha banya tang ka bai kali ka bai bam thamai ne ki asha facility ta kin yo bai bam ban basai ki khon UMD hak to kasni wong ba ngam tarai bigi asha facility takin im tang nakamenta ki asha jong kam asha facility ta henrai kiran kam ke extra henrai bon na pedeng jong ki AF kim don porshu pantrai de kawai par kam ka dai nem tina kata daw ngiran kam da kawai ke extra source of income henrai mdan la cho na maka kam kala bon ka paperwork jong ki la da ki AF kim pin biang ya ke records kim la ban pen correct ya ke HPNC jong pi pitharai pin yo ka pisa jong pi ka pila de trai tina kata daw ka sarkar ka de ban sngaw ya kani house nam ar haja khat ar ka manganang trai kum ka AF hinga so tho aki anado usnam ar jakhan dai ar jakat wai ka chi phau khat wai khat ar ngidang yo e ka honorium ka jong ki 6000 si banai kata de aspa san phau kati e ka jong ki henrai hadian maki pen ke sakalai spa ki pen do nai ka bai bam henrai kata ka judai sa kata long i long bre man bre pro hat mentala kiolot henrai na kaliang jaga health department ki pen do nai ka bai bam kin bam na kalian tina kata ka sarkar kade ban so thole me kijing e jong ki AF ki dei kita ki asha facilitator ki baji alam man pen biang ger ko jong ki asha ban nganong e phi ki bon ba ki asha ki dang pass tang class 2 class 3 kim nang ban bu e ger ko jong ki ha ki register dai nem dai dai maki ban pen yarap teng kin habra ya ke paperwork jong ki kin habra ban pen dai ka kam ko jong ki ban pen biang ki ting pala ni ki record ba ki asha ki di ban yo e ka payment kin hapan biang rusi baje ar baje te ka tulap jong ki AF hado kan menta ka dai tang 1000 si banai tingam dharai pe ki AF kinang sa ber kinang em sa kata dai tang kati e hende ka bibam ka bai bam ka jong ki klem ai ki pendo kidang sai dang men sham snem kataru adai ar haja san spa kata ga ar haja san spa ru hado kan menta kidan ki district ki balayo kidan ki district ki bampan yo hende po ka ri khasi jan tiang itre ye ka jo ka kam ki AF ber ki asha bon sen ki kham yatre ka jo ka kam hende bale ki AF kin chale ban hadu kan ne